Hublei kena menta ngakwai pi bapin puson bat berkat ia kini ki jingkeli ki bangan ayo pi. Hatu lada pi yo kalat banet puli shabar pintre nayam. Hadin bapilaja katu kanepor jengai nil ka jongkeri pidang dan jing i na em nila ka jongkeri. Pisngo sarong na em na kabenta kari la jong. Piju berkat na em bat keli la dia. Ayu ngadei ban le na kabenta kari hadin bang lapas bat ngalayo ki kam ki jam ki babit ki babiang. Lada pilawan puli ne pitre na shabar kari la jong. Hinrei pidang kan mau iet bat nyau buram bat ken kor yela kari pindai shisha ki riu idri kat bau Ingkhong Shyllangmat pat udai uta ubriu ubam juong watang siwat kani kadei kari jonga bat ubam jukwa ban sorong yela ka jong kari bat kajat ban riu. Mentang ini pulie ya ka poitri chapang Ingkhong Shyllangmat bela penkela khasi do melung susutam na ka poitri jong Sir Walter Scott ka bakerteng The Lay of the Last Minstrel to pulim pinang tu kendian. Lines from The Lay of the Last Minstrel by Sir Walter Scott. Breathes there the man with soul so dead, who never to himself had said, "This is my own, my native land," whose heart had ne'er within him burned, as home his footsteps he had turned, from wandering on a foreign strand. If such there breathe, go, mark him well, for him no minstrel rapturous well. High though his titles, proud his name, boundless his wealth as wish can claim, despite those titles, power and pelf, the wretch, concentered all in self, living, shall forfeit fair renown, and doubly dying, shall go down to the vile dust, from whence he sprung, unwept, unhonoured, and unsung. Hagani ka poitri Ingkhong Shyllangmat umilung susutam ukwa ban bynta haki arli ki bynta ka jingdei jungi ki briu kat bangidang im hangni hasla putei ka bynta baningkong kadei ka jingdei bat ki para briu kat bangidang im bat ka bynta ka baar pade kumnu ka niam korkom jong jongi ka long hadien jo ka jingyap na jingai muluk anda uwan shalaki kur ki kha ki man judon Ingkhong Shyllangmat ubam juong watang siwat kani kadei kari jonga saudong putei ha ei kumka don kumuta sha uwat shang ban bam bandi bat uru sang hasnong hathau ai unsa jit kitum kitam jong upen kit watla ubun ki kher ki mer ukrau ni ret kaspa kamper yat uta dei ban be na snong shaklau sharai e ayun shong hapo ki krem hasan rangmau shathan ba im ushri utngau na marya u lakhi lai noi badei ukenja no eksud hagani ka benta nyu i ya kan yam jong khasi ka don haki lai tali ki kadan ka baningkong kalong habang wan sla pathei kalong bat kamay ko hok ka baar kalong bangin tip kur tip kha bat kabalai kalong bangin im tip riu tip lei halo do kini ki nongrim umlung sta kwa ban hikai lyngba jo kini ka poitri kumno bangi wan sla pathei ban kamay ko hok ban persyang ban im hok khnang bangin yo ek tak bainong ndang li phai na kani ka pathei ka baar pade kalong kat bangidang im hasla pathei ngidi ban ithu ila ki jong ki kur ki jat ki kha ki man ki kur ki ki bahiying na kalyang jo kami ki kha kamat ki dei ki bahiying na kalyang jo pa tidei na takadaw kani ka ji dei hapdeng ki kur bat ki kha ka dei ban long ka tingte ka ba ngini let yawan bat ngini burom kalyang iwe bat ka balai pede kalong tip briu tip blei hangni nyu i ba ka ji kai kat kum ka niam khasi kalong ba ni i o blei hapdeng ki para briu tilada ngim ïarap para briu la ni ngim yala bania imsuk imsan para briu kumnu ngin la ban ong bangin tip yu blei la dang ong tip blei tip briu kamut ngi im haka jingtare habadum namar blei num la ban wan hangi nginum la ban i u markhmat nrengi i u lyngba jing para briu
tuwat kaniam kristan ru kahikai ngi kai ke bamangi ngile highway ni para berit jungi ngile yuble de halod kini kinorem umlus tham kum kristan bat kum khasi bat tip ya la ka jong kaniam kurkom ukwa ban hikai ngi ba la dangile chenu la ngi jingai na kanu ke jaka rei ka jinglong khasi ke di pandon ban tip bat ban iet para brio ila ka jong kari dire hakabenta ka baan ngin se I kumnu ka long lada pila imhok imsat pila nang ban burom kiwei kata kamut nda habaki yap ka burom ka bakra na ta khasi wong burom yu bayap kamut ba si sien badan bayap kamut baro ngide ban pentip ya ki kor ki kha khanang bakin la ban wan bat katu ka di ka si ka jing ai kublei ka khaddu yo ka burom rei la da don kum kita ki brio pat ki bam tip la ni ki bam salia ki para kor para kha la ni ki para brio kata kamut kim da wa ban yo ka burom kum bolo oh hagre benta ka ba jong Ingkhong Shyllangmat wongum no anda uyam kaksing gadha ban phur ban siang yo uwat sha ukan yong ai un put shawang upugni bhor un kala thang kisnayap bat uksot bajlo kin rong shapo nu rok kakso un thngan japha halor mos ing kin boiting up kin sap ki khliang ukendang kwa khruat kadyang hapdeng ki thwei rupa un sliang u im khlem salia yaki wei kumta un yap kodden urwe kini ki line la thoru haki dak ki ba khampher ka ban pen I ba lesi na katuka jingpen kala na ka poitri jong scott ka don khtiat ka jingwan ra ka jinglong jong kaniam khasi ha ka ba kumno ki khasi ki le hadin ka jingyam ki khasi ki thang ka met yam bat shwa bakin thang ki da le kaniam kurkom ki da don kita kinong kala thang ki banda pendep ya kaniam kurkom ha kurkom ko badai ka balong idon burom ndei ban ong shli thang ban shibrat kum tu kum yong so ti de na takada bu mlu su tham hani ong ukan yong ai un put shawang ka bu mut bam numdan ya kum taw Ingkhong Shyllangmat numdan menur ki ban le niam le ko wi u ti manu ban le ukan yong un sawan ban boy ban ba mi to do put upuk ni bhor un sawan ban pu ban kala dang plum bat ki ksuit na po nu rok so ki sawan ban jelo bat hangta halor mos ing usa thangan japha ke ta japha ka di kata ka ja ka ki jupu na ta ki no yap ya kum uni ubrio uba im kham salia ki wei don hok bat da wa ban yo ya kata ka burom le ne kata ka ja ka bo dei ban yo te ki ban ya sop ya ka met yap ju ki dei tang ki ting a bat ki khlieng bat ki sim ki do ki ba mi ko do po ju na mar ong ne ukendang kwa khrawat ka diang hapdeng ki thwei rupa sliang ka bum ba desi ula im hak nesi hak spa hak pho rei haba uyam haba umnang man burom ki wei wala da udan spa bakanaro umdan balit umdan bepet lani umdan ba burom yu tina ta da ka jing kwa ju u le si ka ba kwa ka barang im rei unum yo na mar play im khem salia ki wei kumta u hap ban yam ko det marwe na kyrmen ba pila yesu thu menta phi persyang man tho no yakini ki jingkeli ki bangan IP Ingkhong batai syai kat kum ka jing su thu ya ka jingmut u Ingkhong Shyllangmat khi lai nu japha kendang kwa khruat ka diang ka ba ka ei ka kerteng jong ka poitri phareng na ka balapen kala khasi ya kani ka poitri u Ingkhong Shyllangmat ka balai hadu katno ki khasi ki burom ya ki balayap